Te hello paralok, mynta sngi wanrah ïa phi kane ka account kaba 7 years old ma, ka account kaba 7 years old sngewbha. La don ruh kine ki shet kiba rim barim, te sa phi da ba kut. Ngan sa ïathuh artat ka dor ruh, te number phone jong u trai account ngan sa buh comment. Ba lada phi ïa shim kane account, ïa share kita ki Aadhaar, kita ki ei ei kein, lada phi ïa thied online. Sa message Instagram ruh ma, kiba kwah phi next ma. Ha Instagram ai kyrteng Donbor Gaming, te chalo ngin peit ki riam, peit ïa nam. Kane ka account 7 years old ma, ba best bha. Peit kane ruh don, kane ruh don, kane ruh don, kane ruh don. Kane ruh don. Nice, kane ruh don. Kane ruh don, kane ruh don, kane ruh don. Hey. Bun la riam ma. Na bun hi dei. To, nice, tu ruh don. Hey. Tu, tu, to, tu ruh, tu ruh, tu ruh, to. Tu ruh don. Tu ruh don. Kane. Kane ruh don, to, nice, kane ruh. Kane ruh. Nata, oh, ul dei. Ul to, nice, kane ul ar tylli ta. Best ito la don ki riam ul ul to dosto, kham itynnad ïa khyndiat don ul de mo, dei nam paralok. Te i nam dei nam paralok. Te skin gun don i trai shotgun. I kau ni shotgun ruh trai don i shotgun jibet mo dost mo. Kat account 7 years old le pyrkhat le. Ma. Peit, ba best, ba best, peit, kane ruh best, kane ruh best, kane ruh best, kane ruh best, kane ruh best. Okay, ma biang, biang ma. Biang, shu biang, shu biang ki account. Shu biang, shu biang, ngan sa ïathuh artat ka dor ruh shu biang ma. Ka 6 prime kane account dost ma, 6 prime. Nga trai bun ba kiba kwah account kum kine kiba ul nga trai. Bun ba kiba kwah ïa kine ki jait account ul kiba ibang ibang bha. Ïa, peit. Bai le. Le bai le. Le bai le. Peit dost peit. Best dei. Nice gameplay, nice. He, nice gameplay na la tuma. Em le, nice, nice outfit le, nice outfit, nice. Mo dost ma. Peit. Tu don, tu don, tu don, tu don, tu don. To pynne sa ki khlieh. Okay, ki khlieh kham biang ma. Ki khlieh kham biang. Inem shi scroll, scroll na i. Ki khlieh ki kham biang ma. Phi la ïa bani dal dem tu ki khlieh jrang kiba biang ba biang suda. Khlieh jong aim tu ruh ka fef don tare. Katu ba phong inem, kane ba phong khlieh. Ruh jong ruh ka fef katu ma. To, kitu, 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 kita man don ma tu ma. Okay, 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 okay. To sa shu peit hi dal de suki suki la phi kwah peit, phi kwah peit bha kitu kiba buh ki mask kitu ïa sa peit hi dal de suki suki ma. To sa ki riam chal. Okay, nice, nice, nice. Ba biang lo. Biang to mo dost ma peit. Okay, biang hi. Biang hi shapoh shapoh don ïa ni bhai, shapoh shapoh don ïa ni bhai la. Kaei kaei ni bhai don shapoh, kaei kaei don ïa ni bhai shapoh, come on. Come on bhai, come on. Okay, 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 bhai, okay, to, pan ma. Pan ma ne bhai, pan ma to, kane ruh don. Nice, kane ruh don to, kane ruh don. Biang hi, kane ruh don, kane ruh don. Kane ruh don to, pan ma kane ruh don, kane ruh don to. Biang hi, kane ruh, kane ruh. Kane, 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 kane. Kane ruh don, kane ruh don. Biang kane ruh don to. Shibun ba dei, shibun ba kane account, shibun ba hi. Bar ba, ka dei kaba haduh kane te. Okay, la ul le ne account ne, na season 1 le i mat dei. Na season 1 i mat ne account ne, ni bakla ma nga ne. Okay, biang hi. To, nga trai ndu season 1, nga trai ma, la don kitu ka riam t-shirt barim te le. La don kitu ki t-shirt barim, dei nam paralok. To, ki patlun ba bun ba hi, patlun bun ba, nga kwah bani skin gun, la don i skin gun trai. Ka account 7 years old ka don i trai skin gun ne, ka dor nga sa ïathuh shibit. Ka skin gun ko me tip tan ayu trai skin gun. Okay, tang da kot pli second ne dei to. Okay, imut to, imut kine ma, imut ma to, kane don. Kane imut ruh, kane imut. Kane imut ke. Okay. Nice. Nice brother, nice. Okay, katu don. Pun ma ma, pun ma cha to. Tur don, tur don. Imut pa i best best i, imut te. Pa biang biang imut ma 53 tylli te. 53 tylli ki imut ma, 53 tylli. Level 6 ka prime jong account ong ka daw. Okay, okay, nice. Turu to. Okay, okay, tur don. To. Katuru, katuru, imut katuru, katuru. Shibun ba imut dei. Shibun ba imut ni bhai dei. Shibun ba imut ni bhai, peit, peit. Okay, nice. Pun ma hi khyndiat to, pun ma hi khyndiat te. Ko mi skin gun le, te don i skin gun ma account 7 years old le. Don i trai skin gun dos. Skin gun don i trai, account 7 years old. Chalo ngin ïa peit. Let's go, ngin ïa peit noh. Pyni na skin gun bhai, ba ngin ïa thun ka dor shibit. Meidu, ei, la phone meidu. Ei, te meidu ayu le. Te meidu ayu to phone ta le. Mo paralok ma peit, adi. To, te lam dei shu meidu to te. To te lam dei shu meidu, to la dei ke meidu le to te. To ta dei ke meidu to te, lam dei shu meidu. Arsien te mla shu ka balang. Shibit sha kynhit nu bhai le. Hai, balei mem rah ka call jong nga. Okay to. Lawan masha. To, ka biang hi, ka biang hi. To. Ka biang hi, ka biang hi, ka biang hi, ka shu biang. Shu biang, shu biang. Nangta mar sniew aeroplane ruh. Oh, ba best leh hi aeroplane te. Mar sniew aeroplane te ki bun ma. Okay to. To, pisa ruh don. To, biang hi, biang hi, biang hi. Sa skin gun, pynïaid skin gun kumne bhai kumne. Bhai sab, pynïaid da ki skin gun se bhai. Nga tharai baroh ki kwah skin gun. Nga tharai ki skin gun baroh ki thrang dik dik. Mynsiem jong nga ka kwah dik dik ban ïoh skin gun no. Shano don ki skin gun kumne bhai kumne. Show me your skins gun, skins gun. Ki skin gun jong une bhai don aïu tharai. Ha ka skin gun jong une bhai don aïu tharai dos. Ka account kaba 7 years old ma, ka account kaba 7 years old tip don aïu skin gun ma. Come on bhai, come on, pynïaid skin gun bhai. Ngi la kwah ïohi ki skin gun jong phi. Where is the skin guns? Ma phi don skin gun aïu aïu brother ma phi. Show me, show me brother, show me. Mar ba ka account old te leh ma, old account te leh. Baroh ki thrang bha tharai ban ïoh skin gun leh. Old account te ma, bad ma ju kiew don lai tylli ma. To. Ma ju kiew lai tylli best, kat jingkyrteng ruh don, to. Biang hi. Jait ba don hi kat jingkyrteng ruh ma. Okay, kane ruh best to, best, best to. To, to. To, pynïaid skin gun, chalo, skin gun, let's see. Okay, mar sniew M4A1 level 3 ma, M4A1 level 3. Oh, don M4A1 to best ruh leh to ba ul leh. To, biang hi, AK ruh don aïu tharai. AK kane to, AK kato, kato, oh, AK duna leh to, SCAR to, biang SCAR te, don kupit SCAR ruh. Biang SCAR ma. Okay. Okay, this okay, biang hi, biang hi kane ruh to. Kito ruh biang hi, kato ruh biang hi to. Apan ma hi to. XM8, XM8, XM8. Nangta ki M, nangta A94, A94 don ba best bhai. Shotgun tip don ïa une bhai ma, shotgun don aïu tharai. Oh, ka dor ngan sa ïathuh ap. Ngan sa ïathuh mar sniew shotgun ma ka dor ma. Ngan sa ïathuh mar sniew shotgun, ngan sa ïathuh ka dor pisa jong kane account, ka dei katno ka dor jong kane ka account. Let's see, baroh ki kwah ban tip ta ka dor ma, jong kane account ka long katno tharai. Let's see, come on, la pyn ma shisha shisha ni bhai. Oh, woodpecker bhai, woodpecker to don Evo, Evo dei. La pyn ni bhai wi Evo ma, tang ma kham high level ri dang level tang ma la bun ma Evo ma. Level 6 prime tang ma tip pyn chi la diamond ma, okay, to don UMP ba best to. UMP don ba best best ma. To MP5 don. Pokar le bhai le, pokar te don best best le, pokar te artylli le. To, nangta P90 ruh, P90 don best ma, to. Thompson don Thompson Evo ine bhai, to, la pyn ma shisha shisha. Thompson, Thompson Evo, okay, level 4 Thompson te, to, biang. Biang level 4 Thompson ma, sa ki shotgun, come on, don katno shotgun. Oh, shotgun don katto bhai, te ngan ïathuh ka dor jong kane account ka dei 10,000 ïa ma, itang lah ban duna tharai. Sa kane baroh tharai ngan buh number phone ïa u trai hapoh comment ma, ka dei ka old account te leh. Ïa 10,000 ma. Te nga tharai dang lah ban duna tharai. Ngam tip re duna duna te nga shu ong ma, ïa lah ban duna tharai. Sa kane baroh tharai ka dor ka dei 10,000 kane account ma. 10,000 kane account. Sngewbha. 10K namar 6 prime te leh pyrkhat. 6 prime te ma ïa lah pynlut leh shi shi diamond tip shu te ma la dei 6 prime ma account ma. 6 prime. Okay, Desert Eagle don ba best ta, pynmai ta. Pynmai ta. Te don baroh im da pynslem shuh ki video ruh, pyn skin gun ruh chalo. Come on, skin, oh, skin face ruh. Ki parang, ki wait, ki tu ding, ki wait. Don kine ba best best. Ka kti don ine bhai le. Kti ki gloo wall don ki ki tharai. Kti ki gloo wall jong kane account don ei tharai dos tharai. Don ki ei tharai. Okay, kti don lai tylli to best. Okay, gloo wall ruh don ba best best ma. Te khublei shibun phi sha peit ruh kane sa share kane account, oh, sa share kane account. Bad sa like ruh ka, kane ka video ma. Te khublei shibun phi sha share nguh bad sa share kiba kwah ta account level 7 prime ma. Oh, level 6 prime, 7 years old ma, 7 years old. Te khublei shibun, bye bye, see you next video.